Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng ki kunhon nong nya tuk tuk, The Ultimate Legend Bikers Association, ya ke bala jutip ru kum ka tulba, maula unit, kum shibenta ban pensu thiet ya ke jingdon kam, ban lek khoi lek suba barobor. Kala penlong ya ke jing pen khoi shnong hasil enter ke surak naduk maulai petropom, syaduk maulai putmuri jaka abbos. Hapdeng ke jing pen thot uslap, haga singi sajan ke arpun riu tarik urisau arjar khat kendai. Kidkhot jong ka seng tulba maulai unit, kumju kidkhot jong ka seng kmi bat kiwei, kilai treasure hem, bansar, penkhoi, bat lum ya ki sla, ki nyut, ki jabo, baro, baru ban bu ya ki tin bret nyut haman lagi jaka ba idon kam. Secretary ke tulba maulai unit uba Frankie Warjri ulaong baka thong jong gane kalong ban pen kelai ke jingmut jing prakhat jong pai ba bat lengba gane ke jingle jong tulba maulai unit kan ketik mensim ya ki wei pat khamtam lada ki samla dong lani ki seng ba pher ka thain ki yo i ya kani kin chim khia ban wanra ya ka khoj ka suba omtang ha kishnong maulai hnrei ha sor shlong bat ka jalahi borok wei ya kani ke jingput khoj shnong la lam khmat do president ke tulba maulai unit uba Evandor lengdo nong piur la kershane kani bat no snyang dau MDC ka maulai constituency uba Tabor Pathau uba hun menlem ngap u president ka FKJGP central body uba Welbert Rani baru nakaliang jong Stanley Roy Construction nakaliang jonga kum u president jong tulba maulai unit senguban kerpat roh ni kepor ya u MLA jong maulai konstitusi tai ba PT sokme ba incham shimkha habe de ba khoi ka suba ka maulai hi berkoi mo fi atip benahi namta ka seng tulba ka di Ultimate Legend Bikers Association Ndehi ngimdei tangki nong nya thuk mo banchuong hnrei ngipet namta ka imlang ka salang banamta ka baha kamiat ka khoi ka suba namta ka snong maulai bat kunju hi namta ka ari khasi jajamre berkoi hi ndei tambang nya thuk hnrei ngikwa ban pen baha namta ki basnio bro khamtam ngewer yaki para samla ki bangop apreng bon ki jingdi jongkani ka perthai te long ki ba ya kulmas to hnrei ki bom dan kanu ka ki bakwa ban bom dan kanu jing stok ban kanu ka seng ngi nakaliang ka tulba maulai unit ngi khat ban ngewer ban phinya dan kat ban ngi ban ya rat ding khoi ki jing sneo bat ki khoi ban pendan penlong ka mo sno maulai ka khoi ka basuba te ka daw hi ki bangi pelong ya ni clean drive ka pelong no maulai petrol pump sedu justan bosi ka daw ko ni kong kalong ba kat kong ka jing alti jingi hapo maulai kalong ba kong ni ngim jui ya ki nom nandu na po maulai stan bos sedu hapo petrol pump bakin dan ki dasben ki babyang kumta namar ba ki khana school haba ki ya lenti haba ki wai na ki wan school te haba ki bam ki jembam hal kimlap ki dasben ki babyang ki kumbret kulmar kumbret pathar te naklen jongi hi la shim kani initiative kumno bangin pelong kani clean drive par kumjuro bangin bu ki dasben haman la ki jaka ki lat ki bakham khnang ba ki bre hi ki ya lenti ki nyo ban bret ki jaklia ha ki tu ki dasben ngila julap ba naklen ka tolbahi ba ki bre hi ki bret ki jaklia khamtam ki nyut ki banayeng ki wan ban bret sa surok te naklen jongahi ngakerpat ya ka an bakan simkhai kani bakan pensitom kat kum ka an hiru ba kimdei ban ailat ki bri ki bawan ki bri ki ba standard ki asong kali baram ki wal kimi ni yang ki wan berat pari kinjut haki silenter ki surok snong te naklen jonga ngasu ban ong ruah ni por ba ka an ka dik ban simkha bat ban ai ba ka jing stang ka pating e kumi kita kijat bri